Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. U MLA jong Nongstoin constituency uba Macmillan Bersan. Hakash potrek unai luar arjat arpau ula pelak pet ba ya ka ambulans bathamai. Kabalawan link ba ka Chief Minister's Relief Fund balathiet nak benta ka Civil Hospital Nongstoin. Hagani singi ba Macmillan Bersat ula itiru yakni ka ambulans sya ki bor peniat jong ka Civil Hospital Nongstoin haga jing don lang jong ka DMNHO jong ka West Khasi Hills ka Dr. M Bare ka Medical Superintendent jong ka Nongstoin Civil Hospital ka Dr. J Kharkongor bat kiwe-kiwe. Kumban chupin kan mau ba ka Civil Hospital Nongstoin boros kata kam dan setia ka ambulans ban penkit ikinong pang bat ling ba ka jingyo ikini ka ambulans kala long ka jingkir khu ya ka teg hospital bat kumju ru iki pat ba jong ka than thì cái này cả đây cái gì cả bậc pang yang ni cái ka than jong ka West Castles bangin yo sakway ka ambulance da ka jing tresitom jong iba long local MLA met pat mensin naro bangila yo ka way men ka ni nrai da buon ki jing duna na matang ka way ngimla hi ban pendiang ya ki jingnon kam jong pat ba ka ni ka than di dangi laya keren bat iba kloy bas mutu ya ka jingnon kam jong ni ila le sitom sisya ban penyo ini sakway ka ambulan te ngasngau ban penpau ke jing ai kublai ka bakepang yau chiefness tau jangi tang haki ar lai te yo menchwa kadon ka jing ya kendulang pos ketret ka kamera jongi idang keli yang ala hospital jong pi kadang don kam ambulan nem te ngangam tip la don kam hapakut nga phone dia matchu ngong doktor ka Civil Hospital jongi kadang don kam ambulan nem kadang don kam nadang yo sanggawai te haju kata kesingi nga tho chiefness ta dia lai singi sau singi upan tip yang awang baik namta jong pi ngila pen khek ngoi ambulan man ai namta ka Nongstoin Civil Hospital ngila yo namta kesingi but iong ba ladap sanction usa gawai ka ambulan leng ba ka scheme MHIS mata kesingi ngapan arteli te wang banang sim lo tanggawai te kani kalai kajing thai khmat ka perang juga so kamegala ya ka time ka dong jung kaktien ka ong ba ka spa ka mentoi la dangim yo e ka koi kya ka di ka bron kam nak peta ka thain ka dong ka jelab ka ri ki jung ko koi kumbang itep ka perthai mita galang a ka wei pa koi gari ki bekrau kanu kum ka Amerika pergi wei pergi ri ba giya kendu jinge nak ni ka khlam covid khat khandai ka ba hadu meta 4 la ban yo watang yo to dawai la ni ta vaksin ba yong ka tin nong wei ban ya dai ta ki jingpang le dei tang ka kamram jong iwei pa iwei ban yada dala de tang ni kisngi ki paglok kita kili ba ka Nongstoin miswa wata ki scheme PMGSY road haman ki dong im ju yo dei tang hakini snam aja kat pa ka kendai ba khoi ki me ong nag ega daw ngong nak daw ga don nama ba ukasi ungai paman syua imat adon ki jingka dom mi ka Nongstoin kenama katangi don kam ban yo to urang ekhat uban weng no ka jingka dom ya kene ka time ka dong ju bat kum bagani ka gamen ka balai meta ngala ban ong ba kilabun sisa ki development massive development hi namta ka Nongstoin ge jungi hakini snam balada ya kren spang kuno ban improve ya kita unur apa jungi ngim yo afan nang no isu ong bagani ka taung tang bagi connectivity haki locality mdan hanem taung snam leng ba ka World Bank kaso kami geda kala sanction ban hai gelim tigi sengking apa ka Nongstoin